Hello paralok, phi la tip lypa pyrthei ba kata te bun ka pyndonkam ïa ka phone. Sngewbha peit ïa kane ka video jong nga haduh ban kut. Te kata ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi shaphang kine ki lai tylli ki apps, te nyngkong tang peit ngan ïathuh ïa phi kumno ba phin shna ïa kane ka Google Pay account bad kumno ba phi lah ban ïoh pisa la ka. Da phim pat don ïa kane ka apps te peit ka link jong ka nga la ai hapoh description. Lane da don ki paralok jong phi ba la don lypa ïa kane ka apps lane pyndonkam lypa ïa kane ka apps te phi lah ban pan da ka link jong ki. Namar kan sa don jingmyntoi ïa baroh arliang. Lapat paralok wat nym download direct ïa kane ka apps ha Play Store. Ka dang biang da kaba phi shim ïa ka link jong ki paralok jong phi lane ka jong nga. Peit phi da download la ka link te phin sa ïoh ïa phi ruh 25 tyngka. Lapat da phi download direct la kane ka Play Store te phim ïoh ei ei. Te peit nyngkong tam paralok nga donkam ban ong ïa phi, phi donkam ban don kane ka bank account bad ka number ba phi la ai sha ka bank ha por shna bank account. Katu ka number ka donkam ban don ha ka phone jong phi. Te nga tip paralok ba bun ki ba la pyndonkam lypa ïa kane ka apps lapat don ki bym pat pyndonkam ruh. Te peit kata ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba phin shna ïa kane ka Google Pay account. Te peit phi da dep ñion ïa kane ka link te phin sa poi direct ha Play Store. Da la poi Play Store te ñion install. Dep ñion install te i open, dep ñion open. Dep ñion open te peit phin sa poi ha kane ka app. Phi i ïa ne number te phi lah ban thoh ïa ka number jong phi ba phi la ai ha ka bank. Bad dep te te i ne next te phi lah ban ñion next. Dep te hangne phin i email ID. Te hangne phi lah ban jied ïa ka email ID. Phi i hangne hapoh te ki thoh accept and continue te phi lah ban ñion hangto. Dep ñion hangto te peit kan sa poi kane ka OTP ha ka phone jong phi. Sa i kumne use screen lock. Te hangne te kane mut ka donkam ha por shuwa ba phin play kane ka apps te phi da kwah ban buh lock te password kumto te phi lah ban pyndonkam kane, phi lah ban pyndonkam na kane ka fingerprint lane kane ka phi da kwah da number phi lah ban thoh hangne. Te ïa ne continue te phi lah ban ñion hangto, dep ñion hangto te peit phin sa ïa ne new payment. Te phi lah ban ñion hangto, dep ñion hangto te shu leit back, dep leit back te phi ïa hangne add bank account. Dep ñion hangto, dep ñion hangto te peit hangne phin sa poi kumne te hangne phi lah ban thoh ïa ka bank ba phi lah shna bank account. Te peit kum nga hangne SBI mo. Te peit nga ñion hangne SBI te dep ñion SBI. Kane ka kyrteng ka bank SBI te dep ñion hangto te peit paralok hangne te phi lah ïa ne sim 1 sim 2 te hangne phi lah ban jied ïa kano ka number phi lah ai ha ka bank. Te ïa ne continue te phi lah ban ñion continue. Dep te hangne phi i kane ka kyrteng phi lah ban i ka kyrteng jong ka bank jong phi bad kane ka UPI ID jong phi te hangne phi i start. Te phi lah ban ñion start, dep ñion start te peit phin sa ïa i kumne i hangne hynriew tylli kine ki number phi donkam ban thoh kiba don lypa kata ka kane ka ATM card jong phi. Te hato phi i last hynriew tylli ki number te phi lah ban thoh ïa kitu ki hynriew tylli ki number kiba don ha ka ATM card jong phi. Te ka last te hangne phi lah ban thoh lano kan kut mo kane ka ATM card jong phi ha ka bnai ba katno bad u snem ba katno te phi lah ban thoh. Te thoh hangto te phi i ne u khnam te phi lah ban ñion hangto, dep ñion hangto te phi i ne phin sa i ne create pin. Te phi lah ban ñion hangto, dep ñion hangto te peit kan sa poi ka OTP, dep poi ka OTP te hangto ñion kane tick, dep te dep ñion tick mark te hangto hangne phi i UPI pin. Te hangne phi lah ban thoh ïa kane ka pin mo, kane ka pin te ka dei kaba donkam bha te namar shuwa ba phin siew pisa sha ki briew lane phah pisa sha ki briew ruh phi donkam da kane ka pin shuwa, shu em kam thoh shuwa ïa kane ka pin. Te hangne peit phi lah ban thoh ïa ka pin jong phi. Peit phi la dep thoh ïa ka pin te phi i hangne hapoh tick mark te phi lah ban ñion hangto, dep ñion hangto te thoh la sa shisien ïa kane ka juh ka UPI pin jong phi. Te mynta phi i hangne tick mark te ñion tick mark, mynta tang katto hi phi lah ban pyndonkam ïa kane ka apps. Da kaba ñion ha ka profile phi lah ban peit ïa ka UPI ID jong phi. Te la kane ka apps te phi lah ban recharge ïa ka phone jong phi lane siew bill, light bill, TV. Te dep te da kaba share lane invite ïa ki paralok jong phi te phi lah ban ïoh pisa la kane ka apps te. Kajuh hi ha ka Paytm bad ka PhonePe ruh ka mon kumjuh hi te phi lah ban share lane invite ïa ki paralok jong phi ki bym pat pyndonkam ïa kane ka app te ong ïa ki ban download la ka link jong phi. Bad phi lah ban ïoh pisa da kaba share sha ki paralok jong phi. Te kane ka apps kaba ar te ka biang bha ïa ki briew kiba sah sha sor namar ki lah ban book tiar ha kaba tad dor. Te peit ka link jong kane ka apps nga la ai hapoh description. Ka kyrteng jong kane ka apps dei ka Meesho. Te peit ha kane ka apps kaba lai te phi lah ban lehkai game bad ïoh pisa. Phi lah ban ïoh pisa da kaba lehkai game. Te peit ha kane ka apps phi donkam hi re ban thep pisa da phi mon. Te tang da kaba spin man la sngi te phi lah ban ïoh bonus. Mut de dep shi sngi te teng teng phi ïoh pisa la kane, ïoh bonus la kane, te phi lah ban lehkai da katu pisa lapat. Paralok wat nym thep pisa ne lapat. Ka lah ban ring ïa phi ruh lapat phi da share ïa ki paralok jong phi ruh sa ïoh 15 tyngka, te da katu 15 tyngka te phi lah ban lehkai, te da phi jop te da dep 25 tyngka phi lah ban sei ha ka bank account jong phi. Tang katne hi paralok te sa ïashem pat ha kawei ka video, te ong ïa nga ha ka comment ki apps aïu ba phi kwah ba ngan wanrah shuh ïa phi.